Saya sian pak ni kapor ka pemerintah. Ngai play fi wei pi baroh ka keteng ke jong Jesus Christ nom pan em jong i. Ngai ngo eu play saya sian ni ka sngi ka play udang ai ka bagi nang la ban ring man sim. Ya ka bagi nang la ban yo snow ka ketien ka jong play ya ka bagi nang la ken ban shakrir eu play ban money eu ken. Bangai ngo eu play ba Phi yo snow ni ka ketien ka jong play ka ni kapor mentah bang ada nyet bang ada kermen ru bang ketien ka jong play kan da trai kam chi sha. Hakata ka ba kenjaman sim hakata ka ba hakat donot ke jong pi bang ada ngai bo play unda le haga ni ka sngi haba fi snow ye ni ka ketien ka jong o bang ngai ke ni ka ketien ka nom dei tang bu snow ka rung na ka man ka mi na ka diang ne ka rung na ka diang ka mi na ka em ka ni ketien ju fi snow na ka man ka diang kan rong shika man sim ka jong pi bang ni ketien ju play ka na long jingkar khu shi sha ya pi ngai ku play fi ki ba pet men step men snil ne fi pet da miet fi pet ka no na ka pon ngai ku play fi haga karteng ka jong try unang pat em jingi Jesus Christ ngada sung e ji sha ya fi na marba shi sha fi dan haga donot ka jonga ba nga dwai na kam ta jong fi ba play unang kar khu fi u play unang pan sle fi ba play unang le shi bon ki kamba ga ji em ji wat fi dan pa ki jing ki jing le ngatep ba bon na peng jong fi shwa hin pet ya ga ni fla da yam bro shi miet fi la da ban snow si ba fila khuslai fi pang fi tom gi jing le ki bon na ge jing ge jong fi hinrei fi dang kloi ban ngap ye ge tien ge jong bling ada snow buram si sha ya fi bang ada snow e si sha ya fi bang ada nget ru ke ne ge tien ge jong blai ge ne ge sngi kan dalong ge jing ker khu ya fi ge ne ge por ga ba menta dan apeng jong fi ge ne ge por fi ha ga ri cloud jong ge jing em snow thik fi long kum Moses Moses saupos nem udan haka yeng ke jung paro dan jingker doi ka biang lut na dong shadong ka bam ke di ke tia ke dem kata ke kerdan ke jung ya ke ka ba udan kam yo lut bodu biang lut ado ke jing nang ke jing start ke jing pulit ang le jung na dong shadong ka biang lut udan haka buram udan haka ta spa ka po udan haka bor kum khon jung paro udan lut ki baro andrei kensan anda ula dap sau pos nem ka dan ka jingjia ka ba pelong yu bo haban pet Egypt ba ban le dri shata shari khala ula feel la ka jingim ka ju ba namar bu ula feel udu lut yegni ki baro ha ka jingim ka ju ba ka ni ka por ka ba mentanga sau dan na pneng jong PM pi bit pi biang ha man shwa han re menta la du lut te min shwa fi don ka long yeng ka long sem ka ba comment re menta kam dan shu ka ta ka jing comment ha ka long yeng ka jong pi Pi biang lut na dong shadong menshua ki brio ki respect ye fi menta kim respect shu fi kim buram shu ye fi namar kala don ke jing bakla ge jim ge jong fi ki bahyeng kim sbo shu ye fi ki perlok parajor kim sultanat shu ye fi namar ba kala don ke jing bakla ge jim ge jong fi menta kim nyo brio shu fi kim ken brio shu ye fi menta fi snow take fi long kom Moses fi dan kari kala don ke jing ja sha ya ka ba Moses uhaban mi negeri Egypt berkata kalong bahwa Moses utaraya di bulalong kumublay utaraya di bulalong kumublay ya ka ba umuddur bulala ban le eki da ka bor ga jong uhi uklem consult yo blay uklem wat ya ka khmat ga jong blay uklem wat ya ka bor ga jong blay usngau bay bagata ka jingnang jing start jo kala biang yo ka jing tip ka jong bagata ka bor ga jing klanya ka do ga jong muddur bay da ka ne ka banganga don ngalala ban le ken ya kita ki ken ya ka banga muddur ban le baga jing kwa jo kalong ban liberate ban pelaj merau ye ki Israel naga keti ke jong paro umudur baik daga bor ka jong ulla daga daga jing start ka jong daga daga jing shampang ka jong daga daga ikhtiar baga daga bor jong kumu tau khun jong paro ulla ban le it ki baro bat habu ulla mudur kum ta ba uda le sisai kata ka babal ki thu bu da peniap she tu sipai Egypt bahadin nang ta ke ka baja Haras ngi ke babot pat gidan ki Israel paramaki ki ya nia ki shrat hang ta awan man punya suk iki himre kita pat ki ong wei bla thong si me ne wei bla thong nang bishar me man bishar ngi ki da ong ru ya gani ka kentien me la peniap tu sipai menin memut man peniap se ngi ha gani ka sngi Madeng tak udah sekau di threat bapleng kata ka ba ule haga jaka bakin support you haga jaka bakin kersan you haga jaka bakin nget you haga jaka bakin pediang you haga jaka bakin
in pelong nong yalam ya pen ban ki nyau ben ya hadu bau paru do yo sngo ita ka kubor ba uda be thong sandan ya Moses na ka tagari ban tau haban pet nagari Egypt ban pet yap ban her yap ban pelayim yala jong ka jingim na ka kti na ki tersim ki jong paru haban pet syakata ka riklau median bun sien teng ha ka jingim ka jongi ni sngo kong bangi la lut la dong shadong ha ka jingim ka jongi teng ki ai ka bangi le teng ki ai ka bangi rai teng ka ai ka bangi perkhat ka biang kom ni bun Gabriel ki perkhat bagane ki perkhat jonga ka dei bun sien ya da ka jing sngo jo ka onot yong ka jing sngo jongi kala dei be ben le kom ta kumba u paro la train yo Moses usngo bakata ka hikai jong pharo kala biang bun sien ni mudor bangila mi na ki institution ki ba crown ni don ni ki degree ki ba he teng ni don ni ta ka jing start la hikai ni di Gabriel ni sngo bakata kala biang te re ka hikai ka jong Gabriel ka sa ka jong Gabriel ba Gabriel sa hi Gabriel ba deng ta ka babel ka kren shai ka ni ka da ka boy da ka bor du pa ya pom han do men sim jonga play Moses u klam so tho ikani miss ya ka ni unang mudor be daga bor ga jong ula ban yalam yeni ki khun Israel ban pelai iki na ga jinglong brau andre feel dan ban nyau dan ban snap ban la nyau ben ban haban heriap nang ta kata ga failure ha ga jim ke jong Moses le se pila bakla ga jim ga jong fi fla klim ni ka tanga ga jong fi ka tanga ga la be e fi le se fla feel la ga jim ga jong fi khun kim respect shu if he menta fi fla temen ba fim dani e shu ga spa ga paur fim dan shu Fim dani ai shu ga jing mi jong fi la ter khong ba ta shu up ya ga jing is ai na ki breu o Moses wa haban up ya ga jing is ai no thao jong ya ga ba yo ya ga jing is ai o ri de ga lang bra jong thao ba u dan ha ga jing is ai jong ki wei dani ai nal de u long ba dok ba do ter do de tang unong bela jong thao jong so don na preng jong fi te fi long kum ta ha ka man sim ge jong fi snow be ba fim dani e show fla thli fim dani e show ba fi shu up itang na ge jis ai na ki breo tani ta pa ba no fi ge ne ge ski wat ge jing rap na ki breo wat snow ba ge jing ge jong fi la kot na mar fi bakla ge jing ge jong fi wat snow ge jing jong fi ge la kot na mar fi la bakla Moses ula bakla ula shani aga bor ge jo ba deng ta kala feel ka mission ke jo ka feel kata ke aim ke jo kata ke jing persyang ke jing tmu jo ka lakot lot pamanta marway hari klau o yo ru yang ne Gabriel ka bakateng ke sepura o khari ti khon ta bat usngo ke jing ke jo ka feel usngo ke jing jo ka lakot bang tau dan hari klau marway kanus nem udan hari klau udan sa sao post nem hari klau mudor pi sao post nem ka bomod Moses sao post nem hari Egypt sao post nem hari klau pra post nem kala ya ga jing ga ju klempoi shano ru klempoi she ru snow bed baga jing kala kut anta rekan ma ga ne ka wai am ublay bo Moses unget ublay bo Moses shakri udai ublay ba em umpat itu ya kata andre bagi ki mi ki pa jo ke blay itu yu ta ublay manamar ki mi ki pa mar bagi long ki ber ublay de heng ta bo ublay ushim ti Moses bo da jet Moses bo long shakri jo kwa ba nong fi ne ka kubor ne ka snir ko long kum ta balada phi ki me ki pa fi long ki ber rio blay ken ma na mar ka jing long rio blay ke jo fi u blay u jet ki khon ki jo fi ba ken kla long ki shakri ki jo blay ngai ya ka ne ka wai tala fi kwa bo blay pun kam ki khon ki jo fi nang kong ai ma phi ki me ki pa fi long ki ber rio blay try ka khu fi ka ne ka sngi lang ba ne ka kubor deng ta pa ba nong fi Moses udan marway hang ta hanre ublay lawan man Shem yo Moses hai ta ilau bania Moses udang mut ba kadai tang kading o kading ayo katai ba uklam ignore kata kading nane uklam shim lak ta kading udalai hajan ban pe kata kading banda ulapoi hang ta hajan kai ga baca ka babel ka ong nil no malai ka khat ka balai ka ong ti Moses la ong ngan pai kerpang menta ban khmi ya ka ne ga jing ipau ba krau na ka balai ba ka lao nong kam ing du no u ong ngai i ka lao nong ka don ka ding ri ka chim la ing u da lech ba ka babel ong ngan pai kerpang ban khmi hatu pi pai kerpang em show blai ka ne ga ski la fi pai kerpang show blai ka babel ka ong ni
ที่มันเต้าตรายอุลอีบ่อุลาไพกระปังบันจงอุเบลอุลาคัดอยู่นะประเด็นกตะกะลาวลนองบ่อุดองก็โมเสสเตอุลายทุฮักมีมังอาบลาฟิอสงอนี่ก็เตียนฮักนี่ก็ปอลาฟิไพกระปังเชนี่ก็เตียนก็บ่ฟิอสงอนี่ก็สงีก็สงอบ่ฟิอสงออยู่เบลบ่เบลอุดันฮักนี่ก็คุบอร์ฮักนี่ก็สงีอุเบลอุดันมันเครนี่ฟิฮักนี่ก็สงีตะเดงตาลาฟิไพกระปังมันสงับนี่ก็เตียนก็จงเบลก็นี่ก็สงีอุเบลอุคัดฟิลังบาฮักนี่ก็คุบอร์uang am tep video ay fila bande Gabriel uang Gabriel nani fila bande bayai ne uang bayai ne ni fila bande ka kenteng fila bande ka kenteng ka Mary fila bande kenteng ka badal ne ka yada nga kwa ban ong ifi ka ne ka sngi ukhat ka pang ifi lang baga ne ka khubor fila feel ha ka jingim ka jong fi snow ba pim poi ju she fi snow ba fi dan ha ka ta ka reclaw ye ka ba la shu sakut sang tan re blai lang baga ne ka khubor ukhat ifi baru khat ifi lam bang ne ka khubor ka ne ka tien ka jong blai ba ka babel ka ong ba ka tien jong blai ka long ka ding Moses u yi ka ta ka ding baru lek ban jingo ka pang ka ta ka ding bala fila snap ka pang ye ka ne ka tien ka jong blai ka balong ka ding ka ne ka sngi u khat ya fi ken da ka kerteng bara ba u khat ifi da ka kerteng u blai ning kong e u ong kom no u ong tiu la ong wat wan hajan chane to the lot no yaki juti jong me na ki slajat na ba kata ka jaka ka ba me yeng kalong ka khandau ba kentang ngada lengo bang ong balai ba ublai uda pha lot no ya ka juti ka jong Moses ngasong tho ha ka ba gan jaman sim ka juti em ka dei kata ya ba panya klat ya kata ka direct contact apre Moses ba kata ka khandau ka juti ka long no mo ka ba panya klat to blay ong lot no ita ka juti ka jong ba min one indirect contact ka ba mon man David spak hanga man ta ma ka ni ka khando ko long ka ba kentang me yu ka ni khando ka ba kentang ma one indirect contact ba ka sngo bon ap nang jo fi ka ni ka poru try ong lot no ita ka juti ka jong fi ka juti ka ba panya khat ka jing dei ka jong fi ba du blay ka se ka la ban long ka jing sarong ka jong fi lot no ita ka juti jong jing sarong ni lot no ita ka juti jong jing artatien man shua pi ong ala sarong ala ban le hin ka feel te lot no ka bukum kata one direct in contact with but ublay to ai ba kata ka jinga de jong fi kan long spak but ublay mar ka ne ka jaka ka ba pipi don ka jaka ka ba kan tang ublay udan to ka jaka ka ba fi snap ta da lot no ka juti jong ka jing sarong lot no ka juti jong ka jing artatien lot no ka juti jong ka jing snow marwe ka jong fi mar ublay ka ne ka sngi ukwa ya fi ba fin wan hagata ka jinga dai ka ba shisha bat leng ba ka ni ka tien ka ding ka ba fi snow ka ni ka por ka ba manta baru Moses ka ba ki tho o Moses ula lot ya ta ka juti ka jong o ka khat man re ko ang ula ong ru nga long manga ublay ku pa jong me ublay Abraham ublay Isaac baru ublay Jacob de baru Moses ula buri ela ka khamat na ba ula shepting men khmi ye ublay namar mo ula lot no ya ta ka juti ublay upani tho ela de bau de ublay jong Abraham jong Isaac ba jong Jacob lesi ka dikan niam rute ka penyaklat ifi no ublay pi plat de ka niam ka ni ka niam em ka penyaklat ya ka jinga dei ka bisha ka jong fi ba ublay fi plat ni riti ki dustur fi plat ni ki kata ka penyaklat te fi na ka jinga dei ba ublay ta ka lot no kita baroh bo no isa sai ba deng ta kwa ba no mi fi la fi la le ya kata ublay pi thu il de ba udai u ai fi bala da fla itho yu blay ka ne ka sngi am ka jing em jang fi ka nom feel sure na do na ba blay khat ifi ki bala feel la ka jing em blay khat ifi ki ta ke ki bala sakma fi dan na kari khla blay khat ifi ka ne ka sngi ba fin lot no ita ka juti ka jang fi ba fin wan ha ka jing dai ka ba shisha ba do blay hallelujah ma ka dwai ka khui fi ka ne ka sngi man ta ong ifi sa sien lot no ka juti jang jing sarong lot no ka juti jang ka jing artatien de lot no ka juti jang ka jing snow niam lot no ini ke juti jong kata ke jing sung i eta ke riti ki dostor ke jong fi bread no iskandong bo no istai sai bo no istai iskandong but I ba fin one indirect contact ba do blay ne ke sngi ba manta ba da fila yeng ke jaka ka ba kantang la da finang phong ka ta am pi do le no e ba fin mi thu yu blay ke jing ke jong fi ba deng ta anda ba Moses la lot eta ke juti ke jong o blay udah khat yo Moses na manta ka kam ka kraw e pagkata ka lang buon pelat ikon Israel nagakti jong uparo. Mensua di mau balik ka feel
But menta em ude uplay uban le berkata kan feel la noro men shwa la le da bor ge jong fi pim poi she de menta fin le da bor ge jong blay fin I berkata ga ba fi le kan Shillong la ga long kan shu biang la ga biang na ma de uplay ubatrei ba de uplay ubale ya kata tadi kita la fidan in direct contact bro play em la fidan ke jinga dei ke bisi sha ba do play ke jingim ke jong fi na do menta ga singi kan feel la noro kalong yeng kalong sem ke jong fi kan feel Moses u haban pet la jong ka kme la jong himen ki para la jong ki preu ki u haban pet se jong hai reina mar bula lot ya kata tadi hang ta ka ban ong fi ulawan ba do play kalau jong ke jinga dei ke bisi sha ba do play pada hang ta u play wi alam biang u sha kata kalong yeng ke jong ngasngongo si sha banga perkat ke tin ke jong play berengai utrai udan man le ki pakraw nang ni shakaman mangada ngets kamro bo blay am udan le ki kamba ki pakraw ki em shwi ka tang film la ban le man shwam man ta fin la bo pol ukraini ka ta om man shwa ngam la re man tang la ban le ki baroh da ta ken bo pen shai boring ya u balong o man sim ko u Jesus Christ ke ki em jonga abo blay un yo e fi to ai bo fi fin yo u blay ka babel ka krani ka tang ka an police tang shit khot ngani ka por bagan duai no na kabantai jong fi barang ni ka por ga pa ban puli na ka shiti ga baar shiki koren ka lanong ga basaw khat ka nyaw ka tin ga chung blai ka ong gom ne en ringi don ka ni ka jingkan show ha ki kiu khndo ba ka jing kraw tam ka ta ka bor kan long no blai bat nangi to ai bu pin contain yo blai aba pin yo blai abu blai rung ha ka ji im ka jong fi fin wan sha ka ta ka jing dai ga ba shi sha ba ka babel ka kan shai ni ba ka jing kraw tam ka ta ka bor kan long na blai kan dai nangi but la da pi long shi sha kom putau khiu khan do ai pin yo da ka jing kan show ha ka do not ka jong fi fin kan show yo blai fin I ka kamba ka bo blai le ka ji im jong fi kwa ban duai nam ta chong fi ni ka pon ta tak dau fil afil ke jing im which fi what just score them fil afil ke jing im ke jong fi what nam do ban sim ublei udan ban le ki kamba ke jing im ke jong fi ublei udan ban le ki bakrao ke jing im ke jong fi kwa ban duai ke ni ka por ka ban ta kan duai nam ta chong fi hallelujah try ni ka por nga duai nam ta ni khon ni jam ki la fail la ke jing im re try nga tip me jit I ta ke la fail try nga tip ko na men shwa ki la bakla ki sngorem re ke ta ke jing sngorem bro aba kan lait na man ta ka sngi mara la pi la lot ke ta ke jing sarong ke jong fi la lot ke ta ke jing snoniam ke jong fi la lot ke ta ke jing arta tien ke jing shateng ke jong fi la lot no ke ni ta ke niam ki ta ke rukam ke jong fi ki ta ki riti ki dostor ke jong fi baroh bala da la lot ke ta ba pi ke ndu ba do play ke sngi sha la yang ke ka ga bakantang filong direct baru play nga ka abang fi ki baroh ki Nongthymmai na do menta ha ga jim ju fi ka ta ga film la do ta ki fin la ban le ya ka ta ga film ju khmilan ti bakan long na do menta ga sngi na maruta u bala ban pelong udan bat fi bol wong anom I no ya fi lam ne nganom le len det no ya fi u try udan ban le ya ka ta kai na do menta ga sngi unda bless fi unda kerkui fi unda ra unda kentiu ya fi bakalong yin kalong sem ga jong fi ki kon ki ti ga jong fi ga trai ga ta ga jong fi kham tam ga jing em ga bagan jaman sim jo fi kan long bi ka badap ta ka jing sok ta ka jing kemen ka badap ta ka jing tengen ka jong men sim ba khoi ki baroh fin shu I bi khmat jong pi bo bleu le ki kamba ka Moses lo I bo bleu pen kelas 6 ta ka duriau fin yu I ken ya ka kamba ka jong bleu ka Moses yu I to ding do ba kala besen fin yu I ken ya ka kamba jong bleu ka Moses yu I ba ta ka khti ka jong o ba tho ni hadin nang ta kala biang fin yu I ken ta ki miracle wat aga kot ka khia ka jong fi ngada ngai fin yu I ba ki suai kin dam ha ka kerteng ka jong Jesus lengba jong fi hallelujah bo try pen kam lengba jong fi ya ka buram ge jong ble om pen tang shine lengba jong fi nga duai ha ga ni ka sngi kum Moses ula im ba kum ula ya ma pir fin ya kum ta bo ble upenan kam ya fi ba ka buram ge jong ble kan pau lengba jong fi nga duai nga da kar kui fi ki baroh gin jalong thmai num ta ga sngi ka babel ka ong ka ta khmi en le ki ba thmai ya fi men ta kan mi no hatu finom tip ya ka ngan pelong ga lenti ha ka ri cloud ken ba ki wa ha ka ri gen ja fila ja lenti fila poi shi ka ri cloud kum Moses la poi u blei pelong kelenti ba thmai fi sngo vil akenja shi sha fi dan ka ta ri ka bater khong u blei pen mi ta ki wa ki ba thmai ki wa ki ba kraw ge jim ge jong fi u blei un ai o man sim ba khoi ge jim ge jong fi ba fin I gen bo blei le ki kamba da shi shan do man ta ka sing ka dwai ga kar khu fi ka teng ge jong Jesus ban Nazareth amen but amen blei kar khu fi nge sai shampat sawan men ya kendo ro la ban ya dwai ta jong fi chakri fi lamba ka ki jong blei ku blei shi bon